Hadien ba u Myntri ba dei peit ïa ka tnat ki kam lehkai ka sorkar jylla, u Bah Banteidor Lyngdoh, u la shim khia halor ka mat jingdawa jong ka Umsning Sports and Cultural Club ban pynïoh ïa ka madan lehkai bol kaba paka ha madan Umsning Patarim, Ri Bhoi District. Kumta na ka liang ka Umsning Sports and Cultural Club ka la pynpaw ïa ka jingai khublei kyrpang ïa u Myntri ka tnat ki kam lehkai ka sorkar jylla, u Bah Banteidor Lyngdoh, ba ka sorkar kan pynurlong noh ban shna ïa ka madan lehkai ne ka stadium ha madan jong ka club kaba don ha ka shnong Umsning Patarim, Ri Bhoi District. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Rosteson Kylla, President ka club, u la ong ba ka club ka pynpaw ka jingsngewnguh ïa utei u Myntri uba la shim khia halor katei ka mat ban ïoh ïa ka madan, kumba ka club hi ka la phah ïa ka dorkhas sha utei u Myntri ban pynurlong ïa ka jingphohsniew ki nongïalam club ban ïoh ïa ka madan kaba bha katkum ka juk kaba mynta. Kum ban shu pynkynmaw, katei ka madan ka don ka jingheh ba 12 akar sawdong bad ka dei ruh kaba la ai sngewbha da u Bah Nehlang Lyngdoh ha ki phew snem ba la leit noh. Liang ka Umsning Sports and Cultural Club Umsning, hadien ka jingïohi jong ngi ha ki social media ba la pynpaw da i Minister ba don burom jong ngi, i Bah Banteidor Lyngdoh, iba long Minister of Sports and Youth Affairs jong ka jylla ka jong ngi, ba ka madan jong ngi ka club Umsning ka la rung lang ban ïoh ïa ka skim ban shna ïa ka madan ïalehkai lyngba ka Khelo India. Te na ka liang ka club ngi dap da ka jingkmen kaba khraw, ha kaba hadien 21 snem ba ngi la trei shitom bad ka jingpyrshang ka jong ngi ban ïoh jingïarap skim ïa katei ka madan, mynta ka sngi ka la urlong. Namar ba kan long ka jingmyntoi, ka jingkyrkhu ïa ki khun samla jong ka chnong Umsning baroh kawei. Kumjuh ruh ïa ka dong jong ka Ri Bhoi jong ngi hi. Bad na ka liang ka Umsning Sport and Cultural Club ngi pynpaw ka jingsngewnguh bad ngi ai khublei ruh ïa i Minister ba don burom jong ngi, Bah Banteidor Lyngdoh, ba dei peit dei kmie ïa ki kam ïalehkai ka jylla ka jong ngi. Ba hadien i por iba lyngkot kaba ngi la ïakynduh bad i, bad na ka liang jong i, i la wan ruh ban sakhi ïa ka tournament hapoh katei ka madan. Bad mar mar na ka liang jong i la kular ban thaw ki lad ki lynti ban ïarap ïa ka madan ïalehkai jong ngi. Bad sa shisien na ka liang club ngi ai khublei bad sngewnguh ïa i kumba i la kular, ka la urlong shisha mynta ha kaba ngi la ïoh ïa katei ka skim. Bad ngi pynpaw ruh ka jingsngewnguh ruh ïa i local MLA jong ngi, Bah Jason S Mawlong, iba la don ryngkat bad iba la trei shitom ban pynurlong lang ïa katei ka madan, ban ïoh ïa ka skim na bynta katei ka madan. Bad kumjuh ruh ngi hap ban pynpaw ruh ïa i Bah Nehlang Lyngdoh, iba long iwei i riewrangbah iba la ai ïa ngi ïa katei ka madan naduh u snem 2021, bad la ai sngewbha ruh haduh 12 ekar. Ngi pynpaw ruh ïa i, namar lada na ka liang jong ngi im shym la ai madan, nga tharai ngim ïoh ban pynlong ïa ki jingïalehkai kumjuh ïa kane ka skim. Bad kumjuh ruh na ka liang ka club ngi pynpaw ïa shibun bah ki samla rangbah kiba la don bynta bad kiba la kloi ban ïarap ïa ngi, namar ba ngin ïa kit ïa bah lang ban ïoh ïa ka skim na bynta katei ka madan. Tang kine nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa kaei kaba ngi la ïohi hapoh social media na bynta i Minister ba don burom jong ngi. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa i.